Ka kenuhun seng kasi na Mausen Ram Blok kilalit ban IT dak Dorcas Hau Commissioner and Secretary Ketenan Arts and Culture uba FR Khar Kongor harangkat ka jingi lang jong kiwe he officer sorkar na kabantagi kampen bha bat ki kampen roy banile ban penne pensa ayla ka dustur bat ila ka tenrai ban bante ye ka seng kasi hol ha Mausen Ram. Ya ketika kenuhun jong ki seng kasi ki badan du khat nyot ligi kenuhun lailam dau MLA jong ka Mausen Ram uba HM Chang Peliang bat kinong ilam jong ka seng kasi jong ka tika than. Ha ke jing ilang jong ki tegi khat nyot ligi kenuhun jong ka seng kasi u Commissioner and Secretary Ketenan Arts and Culture uba FR Khar Kongor harangkat ka jing don lang jong kiwe ki he officer ka sorkar ban sngap ye ke jing don kam jong ki paj ba ka seng kasi watla omsyam ladan menteri ki Ketenan uba San Bor Sulai. Nagaliang jong ba HM Chang Peliang habai karan hagilat pathai kubor hadin gete gejing yelang ulong baun ai gejing kersian ye gejing doa jong ka seng kasi ban yele ban penne pensa yela ke dustur ban ila ka tenrai uba HM Chang Peliang ula karpat ye ka sorkar ban penbana ye ka bahak tengka bat ka jingwan senran jong u kum MLA ye kene ke jingwan ai dorkhas kan nomlong ka bele no ai ban pentrikam ye ki khatnyo tli project ke bakentup bante ye ka seng kasi hall ka conference hall bat ki cekali cabar. Nagaliang jong sorkar lang bawa Commissioner Secretary ula pediang ye gejing persengau bat ula pen kinaru ban kemi benia ye kiti gejing terwa ban pha syaki officer bakin le jurip ye kiti gejaka ong ba Chang Peliang na ki seng khasi jong ki shnong ki baper ki bahap apo ka Mausen Ram constituency ngidap dagi dokumen bat jika jing songu artat ya iba San Bor Sulai balong minister Joka Art and Culture baila khot sobha ini hakani ke jelang matasi ndrei ni songsi ruban ong ba imsumla ban don rukat bat ni matasi namar idan hapdeng kemet ke bom syait bom khia bat kumju ila ong ba kani ke jelang kadi banya sykhmat haka jingdon rukat jonga gung unong mikmat u MLA jong Mausen Ram bat kumjo ki officers jong ka department jong ka art and culture iba Frederick Kharkongor balong u commissioner secretary jong ka art and culture u saljong marak balong u director art and culture bat kiwi ki officers ki ledon rungkat bat ngim tas ki parlok na ka seng khasi ki badon kumba khatnyo tli ki group na ki khatnyo tli ki seng apo ka Mausen Ram constituency Kilawan ra banbu ya ka Dorcas ban pan ki jingirap na kaliang ka sorkar ki jingirap na kaliang ka sorkar baki ki kwa kalong khambon kade ban ai ya ka seng khasi hall ki don ki hall ki bara klot ki don ki hall ki bala jot la pe kumalong mentah Kila karpat ye kejing kersan nak liang sorkar ban ai ki kenja conference hall ban ai ki kenja toilets ki dressing room ki green rooms bat kum ta ter nabar mangi hanong kendong ki seng khasi jongi kilong ki bertlot bor bakimla bakin kersan dalade ban yo ban shna ya kita kijing shna kibarem hado tata ni so komen sisa nakaliang iba San Bor Sulai ila terwa ba in kersan nakaliang jong i bat nakaliang ke sorkar badai halor ke jingkhot subha jong iba San Bor Sulai the minister jong art and culture ba kini ki parlok ki badai na ki seng khasi hapo ka constituency jong i na Mausen Ram kila poin tasi kami ke jaka ban ye kendo ya minister ban ai hai ya ki jing duna ki jing don kam jongki ni kermen ba nak liang ke sorkar ba nak liang minister ba San Bor Sulai kinle ya ka bade banle namar balai ni don kam ban kersan ya ki seng khasi ba ki dei stang kini kibala ban penne ya ka riti ka dustur ya kan niam jong u khasi ngaru akar sanjur ya ki jingdon kam ban penne ya ka riti dustur jongi kum u khasi
Nakaliang Commissioner Secretary Joka Art and Culture ilaong ba inle kat bala banle ban yarap da ka bapha iki technical wing marmar sya ka konsumsi jongi ban ya kendo ya kini ki seng ki baper ki bala ai ya kata ki dorkas jongki bat ban litpek ban jurip ya ki jaka puta bat kumjo ban pek ya ka jaka ban sina ya ki plan baki estimate nakaliang jonga ngalabu kajing kerpat hakaliang sokal ba ngidon stang kumba arbanai ban trekam shwa ba kanwan ka code of conduct haubanai January ni kwa ba nakaliang sorkar kin penbena bat kin sanction ya kini ki project hapo kata kapon kenang ba kajing wan jong kini giri orang ba matasi kanum long ka ba shu sepe kanum long ka ba shu wan kai shani sor silong banbu ya kini ke dorkas hakmat jong ka sorkar tingi kermen ba ibasan bor sulai in simkia ya kini kakam bat kumju in yarap ya kini ki perlok jong i ki badai nak seng hasi nak mau seram konstitusi